Deputy Chief jangka Trinamool Congress bapenya yaka Barishal Village Panchayat ubadu Sheikh ula Khlad no hadin baki sangut girunar kila Kawang da ubom ya u layathu da kipulin. Ubadu Sheikh ula syak thombor haki sangut girunar kibalawan da kabaik bat kilatap yaka Durkhmat jongki laong kibriu kibayoi. Kadau jongkani ka jingja la kenok bakadei na ka Jingiashrut hapdeng kaseng BJP bat TMC ha West Bengal. Hadin kumbakat tu kat Nepal jong ka jingsyak peniap uni Nongialam la syak wiang ding hadu kumba shipau teli kiyeng bat lalap ru hadu hanyongut kibriu kibala ingkong bat om ithu dur syu. Kani ka jingja kalaja hadin baki patba kibadei kinong kershan ya ka TMC kila khi bitar bat kila wiang ding klumar ya kiyeng ha ka shnong jong ubadu Sheikh ha bok toy. Kat kum ka jinga thu kinong shong shnong jong ka bok toy kila ya thu badai kinong kershan ka TMC kibalapan klumar bat wiang ding ya kini kiyeng. Ha une ubnai march hadu arngut kibadang shusha ajit thamai kum kidekot ka TMC kila syak siat yap bat la syak kem no saungut kibadon keti ha kene kakam. Uhek pulit ka Birbhum district ulaong ba uhenmen jong ubadu Sheikh ubabar Sheikh ula syak siat men ha usnam balalet ha kate kaju hi kashnong. Anarul Hussein ubadai upresiden ka TMC jong kate ka blok ulaong ya kidekot jong ka seng TMC bakidei banlong jai jai bat bakim dei ban syak jam ha kinu kinu kijing syak penhiar keput. Kipulit kila penlong kajing pahara ha parshal kila penlong ru ya kajing tokit Henry ompat don bala syak kem hadu menta laong uwe uhek pulit. Upresiden jong ka Birbhum district anu brata mondal ulaong bala dep yit benya ya ki kamera ki badan keleng kajaka baja kani kajingja bat shen en sayok kem no ya kini ki Runar.